ki SAMLA ki bajan choblei ki ie ban shakri oblei ki SAMLA ki bajan choblei ki ie ban puli khtim ki joblei ki SAMLA ki bajan choblei ki ba ie ya ka ban duai ya ka ban IT ya ka jong ke jingem ban shakri oblei kita di ki SAMLA ki bajan choblei tho ya ka jingem ki jong pi ya ka jingjan ki jong pi ba oblei arut chipara long ba ki le kai ha ko we kasmi we shunrang we ka kenthe te apdeng begidang le kai kum tau nu para di shunrang ka men ni kenthe te kani ka kenthe ko to parasna ki le kai dang sutnat ba ki le kai ki joki sunat kisnat long ba nu ku parasna ko pumi kitin klamako te hadin la pendet pumi kitin klamako mo kitin ko na banong bla ni kitin sik kitin sang na kitin ki bom sutnat kani ka men kenthe ko ani plakran ya kitin klamako kran kitin ba ka basniu ublei ulaya snow ya ke ege ba pipi kran ublei ulaya snow lot ya ki kitin ki jongpi ba pipi kran ong kata kan men yo to para wong kuno bitem pi ublei yo snow shano ublei habo jungai nangi yo snow shano ublei habo jungai nangi petangi pe ti ka benen kapte ki jungai ka benen snow yo snow ublei wong ngaling ka skuski yo para ka skuski ublei yo snow ni ka ma ka por badang rit miswaro ai si ong bai mo jukran kitin sik kitin sang mo jukran kitin sniyo mo beli yo skolot te ni pat ketu ka ngimpat don kata ka mindset dan ngimpat don kata ka jing kabor juga jing sotu ban perkat ba kumba perkat ni kena ni sno ba ni nget lu pun jo muta ba kai ka bangi kren kai ka bangi ni khana la ka de ka ba ne ko sniyo beli yo skolot ta da ba ime pa ni ong ba wadum kren ka kitin sik kitin sang wadum kren kitin ka sniyo ni persyang ni bandung kren ka ta ka lo nomor bangi sotu bo blame yo snow bo udan hajan juga jing ko jongi kai ko bang kwa ban bu na kani ka nuksa juga di anu para ko long ba ublay udan hajan jongi unjungai ublay ki sha udan hajan jongi kamdan kami ni ban le chejngai ban wa ban shami ublay bandon hajan jo ublay kamdan kami ni ban le chejngai ublay udan hajan jongi ikan kami ni tang ban wan hajan jongu ublay udan hajan jongi udan kami ni ban wan hajan jongu ublay long barabor habangi ni don kam habangi ni jan hajan jongu udan habrabor hajan jonga jongi uyo ini uyo slow ini upet ini barabor dikikmat ki jongu takra minde ban sutu uni kena red ban ba ublay jungai ni takra la ban le kamon la berkat kamon la ban kran kamon kamla ban long kunta mo ublay udan hajan jongi barabor kemudian kami kalau begin don hajan jongu kasam jung David ka sam dong shispa sau san dekat bakat pra ong haktin preng ong the Lord is near to all who call on him in truth lali hakoi kintin kasing ong utrai ulang hajan jo kita ke bokot ya u hajuta ken ke bokot yu haga jing shisha ai bokot yu haga jing shisha ini jingkeli shobang nya shopram ngadon artli ke benta banya play jumut jong bat bahi yang ni kapor ka jingem ka bajan bat blay ba ka jim toy ka bungyo abangi jan bat blay mo shobang poi shini nakwa ban kli wi jingkeli ban ese plak ban perkhat ha ka jumut khat ke jong pi bat plaro banya ya compare ban ni jore ka ba ka jire ki jong pi bat blay do kan pi jan bat blay kani ka jingkeli long hadu katno pi tip chapang jong perlok ki bajan jong pi hadu kan pi tip chapang best friend jong pi ni don me la ki jong best friend dai don me best friend jong ni Mang ya jan ha ngia ngomong ya kejing ki SAMLA ma ngam kren ki SAMLA ni kren ki best friend ni dan me ha kejing jongi ki best friend ki jongi ba kejing beli ke jonga kolong hadu katno pitep chapang utau best friend jongpi ba chapang kata ke best friend ki jongpi la de ken thai pidan production rang bolong best friend pitep katno chapang jongta shinrang bolong best friend jongpi la de shinrang ki pidan production rang bolong best friend ki jongpi hadu katno pitep chapang jongu ni ken thai pidan pra ken thai best friend jongpi hadu katno pitep chapang jongpi Mama pe status ngatik baik kibun kibadan ki best friend ki jongpi. Kibadan lagi jong ki best friend ki jongpi. Kaba lesi haka sngi birthday ke jongpi, lesi haka sngi kaba idon jing mau pi kloy banya tur banya belang. Banya belang. Klem na salia ya kamit ke yong klem salia ya sngi, klem salia ya lut ke pisah ka tingkan ka pla ke jongpi banya be nan tai perlok. Namo beli dia jan hadu kata kata badi. Kejingkeli ke jonga kalau hadu kado pitip syapang jongpi. Hadu kado pitip syapang jongpi. But kay kita ba pulong ni pi bantip sa pang jong kata. No? Ba pila bantip sa pang jong itay perlok jong pi den uta perlok jong pi. Kay kita ton rai. Bang scam kani ke juba kau ka banbu kade ke jing jan. Ke jing jan. Kada ko pulong yang abang bantip kam nia sa pang uparlok mani ka perlok jong ka bang ngilong best friend kali bang ia jan. Ni jan. Hari jo ko kom pi kini ke dan SAMLA mo.
kebab la ban pelong pi ban tip ha sapang ka mindset jong u le ka dei ka dei haba pia jan bat pergi lana pimten kita ke jia jan ha ong jia jan kam dei tham tak bang mong ya ban shong hajan dan buon ki be shong hajan ban ngi ngi jangai bat ki long em ta dei ne dan ki be shong marjan ta bang intip makna ha wi ka singi le bang ale ing ba yak I bi e jungi ha ti ko mau lai I prabangi jungi samar senda ba yin jungi jungi prabangi jungi ngafun yi ong ai mi jungi satu janyi jong pi tip bi la kha em kan tip yong marshilem get kini ka get jungi prabangi di prolog junga bat kini ko ka get marshilem ka get tarum tip bayak mi jungi yong mono bayak ong yak mi jungi kin hani pasha yin jong pi kum ta sa yong Maho yung tip em nado menu yak wala yang nado menen yung kan tip la literature office three post secretariat idan post secretariat imna ye kidan buon ki perok ki jungi lani ki ba hajan jungi dai ki bangi ya junai baki inte be ruan inte kai ga jang inte kai ga ya baki ta da kam dai ka jing jan jong distance ga jing jan jong distance ka pro ni benya jan ki brio kare ke jing jan jong jing kren ke jing khana dai ke jing ka kuma om ne na se la kon don che junai dai ha bangi kren ni khana bangi mong ni pleo ni thu ya e ka chen ni ka ba ka mya kum ta ka plong ni benya jan ni ka plong ni benya jan kanu pitip chapang ni perok jong pi lani best friend jong pi ba kai ka daw wa plong ni ban tip chapang jong inga tip scam ka dei ka jinga jan ki jong pi ka jinga jan ki jong pi habi ni kran chapang ka jinga jan ba do blai kalau ko ban kam hadu ka ta ba ki samla ki don ka jinga jan ba do blai ban kam hadu ka ta ba pinya jan ba do blai ba kat ba nang jan show blai ni si I yo so jing mi habangi ni jan show blai kat ba ngi nang jan show blai KATTA ki jing jing jar KATTA ki jing ye KATTA ki jing ye le jong ki jing ngi la ban thom ni ki ngom ngi like ngom ngi like ni ki han ngi la ban thom ni ki ngi la ban job ni ki ngi la ban yai len bai ki ngi la ban pass len bai ki habangi jan show blai ta da ko ban ong hashwa ni ya shu shu plang ye ngi jing play jing ko long ki samla ki don kam ban jan ba blai don kam hadu ta ta ni ban jan blai ban jan show blai ki don kam ye ka don no to snore tak ada hak tu kejing kau jong Jacob kat ke masih khmat ke puli mana di subah ke jing puli ke puli berdua mana wang bau BLEI u ye persyak ye kena ke basnu krau Henry ha ke basnu red u ya ke jing IA u ya ke jing IA ha kita ke basnu red tak ada ke ba ke jing ke jong BLEI ke tu ban jan show BLEI ke dan kam ye ke no jong ke jing basnu red tuan hajan ya BLEI lada pini u brio basnu krau lani pidai kabrio ke basnu krau pinam la bandan ke jing de porlo piji sultanat banyak lo porlo begitu ke basnu he basnu han utai yo thu khana tang ye ka kali utai yo thu khana tang ye ka spa utai yo thu khana tang ye ki pro ki badan ngat khai ngamla makna dong le kelas miswa dong don jing de begini ke bri ke ba yo thu khana ka lak putet ki thu khana ka spa ka po ngamla apa ye de ki hani bat kitu ki bri ke belong ha ke ju ke kerdan bana nei Kibri ki bang ye kran ye ka duk ka sup ye ka khia ka son baki ngalak ban punya dei baki ngalak ban long porlo pi u BLEI bangi ngalak ban wan se jan jo ka dei bangi ni ha ban pun rit ha khmat jong BLEI ka dok no jong jing so rit ka dong kam ha do ta ha bangi wan so BLEI tak da ha ong ba ban jan so BLEI ka dong kam ye ka dok no ka so rit so tu emang ta tak da wong tuan ko bong ba mau BLEI la do wan de BLEI la depan. Kalau orang ada buat SHA bau BLEI wan jadi mereka dan kami ni ban bau BLEI la depan. BLEI la depan hajan jongi ka kamlam ke jadi kedai tang ban surit ban wan show BLEI. Kajing surit ke jadi kedan kam habangi ni wan show BLEI. Kedan kam karai ke decision bengi ni show BLEI tu. Ban wan hajan show BLEI kedan kam ke decision. Ba tang kata kajing surit tang kata ke decision ke bengi ni sem kam patkut. Kedai ru ban jam. Si jam sakmat ban jam show BLEI. Shim ya karai dak jing sore bat shim si senjam sakmat banwan hajan jo BLEI kata ka pelong yang pi bendon hajan jo BLEI tang namar bangilong ki kristan tang namar bangilong ki kristan kamut bangilalong jula jan jo BLEI tak da ong yang mana seksin dan bun ki samla ki jongi dan bun ki samla kristan rukum jo kila kam kila don ye ki keteng kristan lagi ye jangai no BLEI tak da ki le kat momon ki im kat momon ki ya kat momon ki bam kat momon ki di kat momon ki enjoy kat momon BLEI kada ko lang naman patimir jan so BLEI kapang nang jan so BLEI kata gi sniu nila ban thom ki
kat mengilang jan jo blei wat apa ki jing e ki wan ngila wan thom ki nomor blei udon kat lem bangi blei udon hajan jo ki jing jo nga jo pi blei jngai ningi bangim la ban wan show blei henrei blei sung jngai nangi nomor bangi nim wan show blei sampai yang langsung sisian blei jngai ningi nomor bangi mo blei jngai ningi bangim la ban wan hau blei jngai ningi bangim la ban wan show blei henrei blei sung jngai kada ulang nomor bangi nim wan show blei nomor bangi nim wan show blei kumong pi mana kidan bun kibadan hajan jungi hapo ke imlang salah tamang nyai jngai baki nyai jan baki tu macam jngai ba best friend jungi ngai skam bun apreng jopi pindan best friend hasnong pindan best friend sha na se chaboy rumbong shenong po chislong boleh ada ulang nomor wat ada ngi jan makna kajing jan ke jungi kampung jan nyingi banlong ya jan baki tak tahu wat boy ko ha ko bentar bunyi tip ya kayak PM ke kia ke shon ke jopi tidak sepun kayak se tu kuno kumta masalah nasional nom tip bang dan ke jing jan baki ka kabda ke buat shisho bang kwa ban buat ni kalau ban jan jo play dan kami ke dan nut ke jing kelak ke mut ke dan nut jong ke jing kelak ke mut dan buat kata ngan kwa ban lecture kan ni ke bentar le dan kwa ban krembun holo juga ni ban jan jo play dan kam ke dan nut jong ke jing suret ban jan jo play dan kam ke dan nut jong ke jing kelak ke mut nomor play ni pi wala nang lalong kristan kiran bon ki kep kamangi ni jngai no bleng ni pai no bleng ni no bleng kidan bon ki kep kamangi sim hala ka jong ka mangala ka jong ka rai ki jong ni takrau ki bangai kidan kamru ya ki jing kelak ki samai kidan kam ya ki jing kelak bon bandon hajan jong bleng ba ka balai ki bang kwak ban bu ha ka ni ka bentai jong ki jing jan ba bleng ki long ba ban jan jo bleng ni dan kam ban jan lo sha ka tin ki jong bleng ha ki jing duai ba ha ka jing mina la le ki jing IT ka shimet man na kasi ke jim ke jong ha jong pi ban thau ya ke jing jan ke jong pi kum di samla yo blei dai thau hadu kan no pi e ban puli ke jing ke jong blei thau hadu kan no pi duai thau hadu kan no pi e ban shakri yo blei thau da kata ke jing thau la ban thau ya ngam la ban thau ya ke jing jan ke jong pi jo blei hadu kan no pi jan bai ye ngasam ki no ngalam balang ki no la ban thau hadu kan no pi jan jo blei pi da le di shme pila ban thau ban thau da ni ke jing thau ko pila ban thau ni dia hadu kanu ngai ban shakri yo blei ki brio nari ki samla ki bajan cho blei ki e ban shakri yo blei ki samla ki bajan cho blei ki e ban puli khtim ki jong blei ki samla ki bajan cho blei ki ba e ya ga ban duai ya ga ban IT ya la ka jong ke jing ban shakri yo blei kita ri ki samla ki bajan cho blei thau ya ka jing ki jong pi ya ka jing jan ki jong pi ba blei da ka jing puli khtim ki jong blei da ka jing duai da ka jing shakri yo blei la ma na kita ri ki bentai ma ko ban du na ka jong pi kejing mentoy habangi ni jan joble ya ko shimo ko kiri kamat ko khado kejing mentoy habangi ni jan joble kabenda ko lingkong ko ban bu habangi kejing mentoy ko ba KATBA ngidang jan joble KATTA ngidang phet jnai na kani ko prothe piwat I ya ko prothe lemni ya ki ai ke boro ke bran haka nomor ta ubi ya ko prothe kejing e ko jong pa kam don shu a ong yonis talonong ka kasti ko lingkong ko jong pure e ko pertai KATBA nginang jan jo blei ka jingi ka pertai ka do no ka jingi ka pertai ka do no blei bon na preng jongi dai ka jingi yo blei ka do no ka dawlo nomor bala bon ka jingi la the ka pertai ka jingi la the e ki jong ka pertai la ram dei than ya ka jingi su ba pertai ni e si yelo ba ni mangi yo blei u blei long secondary le long ba ha ka jingi ka jongi bat hal ni e ya kita kambun dari ini yo blei di hangta ni tu no yang dari kecil toy don hajan jo KATBA ngilang jan jo blei kata ngin pet jngai no lagi ki jong kede ko tai ki jing kli wa happen kli le ko hadu kanu nga jan jo blei minta bala pi jan jo blei kede ki jing toy ko mi ahi jing toy haban ni jan jo blei sam ka ben yu pulai ko khot ka pra wong henrei ko long ka ba yang nga ban wan hajan jo blei kalong ka babhay yang banwan hajan jo blei lebih pe chu yang benar ko jadi wong ngalabu yang jing syariat jo ha try blei bangan la ban yathu ye bangan la ban yathu iki kam jong me baro bangan la tin ban yathu iki kam jong me baro KATBA ngirang jan jo blei dai KATTA ngirang kam hu jo blei ha ji ko jo ha jo nakli pi hadu ko pi thu pi parok jong pi ne hadu ko pi tep yo parok jong pi
Kajing kali ko minta kalau hidup kalau itu yo try ko yo jo ha chukti bani thu yo try ke bani thu ru yo kaman ke jo bani thu yo try ke bani thu ru ha ka ban le ban ko hu yo ki kadang ka kali ke jiwang ko bang ko ni phimla ban yo I SHA ya ke na junga phimla ban I SHA ya ke na junga hagini kisi balang orang wan orang pek sate siang jom ni ulum pek ni ketika lights ki ba mek sate I thik kun kali ke bayan nama boleh na junga mi to ik mari ki kali I mari ki ye ke ek ba junga pinam la ban itu SHA ye ke kan rei KATBA pinang jan kata pinang tip lagi de ki kali I le ye ni ki ko pre ek ba junga ni kam penuh clear ni ngi yo But la ngir ni jgai no blade ngin ma bansko to clear yo blade ngin masko to SHA yo blade kat bangilang jan jo blade kata ngan ITHUH SHA yo o ko mon ko jo sakoi kan upsa ko kan ai pi la ni I pasok kat na I pi pe ya ko bon sien nai pe ya ko bon sien wala pe shate shatrai jo ko pinmi I ga jing snor jo ko pi kwa ban yo I ga jing snor jo ko mi hab le na tolong do ka na ka jaka kami Maha apa yang tadi ko syiar ko mami hang ni politi sa nombor bungiyan. Nei, anda kan ko syiar kala toy kala poy sa kiti jaka ba kham chulung ke jaklia. Da kala poy lis ni ko wa ka betoy dei. Ka betoy ning ba ko mi som tro, da la poy som tro. Pen ma ni ko betoy nang ni ko ni ulum ru, lum ar nombor. Kani ko ka toy chaka ko wa bana ka wa sumer ka toy som tro kami sobor ni. Pinda la poy sobor ni bi pe ni ko pinam langai ba ni ko betoy na berwa. Ini ke jing jaklia, ni ke jing jumut ke jongka. Boleh kita bisa dengar. Lagi kuat bentuk ke telong ke jong ke ke jing bang ke jing siam jong ke Kapan wan hang tai hatrai jong tu lum son bot. Ki ma ke jing bang ke jing siam ke jong ka. Ha ke jong pun kon. Di kuat ban ma ke jing bang ke jing siam ke jong blai. Pinyo I bi kuat ban I SHA small yo blai. Kria ba mangan ti ni jang jong blai. Itu ni lebih mentah adu kat no ki jang jong blai. Ban ITHUH ban tip yo brio le mangan tip susu yo new produk ban ITHUH susu ya kani ka produk ka jongi pha ban jan mati tarang suang ni juang ni what you rai kerki what you shim kerki ya kanu ngono ka rai ka bishim kam tam ba ki produk what you produk what you jit kerki dia tang namar balai kendu si sien oh la kilai bai shan si sien dia lo produk no em what long ta ye jai shwa pe perman long kuno long ni em menginya long produk ba Yo nasi mentang sini tu visa kan ya hakoi ka tio pergi dekat SHA pat dah koi ke SHA ko bakam keluar pat. Ndak kumang ta. Mentang sini tahu kin ke biang ni yang syong itu kana itin di babang di basyam hakoi ka sini pat dah sini itin sang sudah. Tak tahu syah bikin jit ban chim ya karai. Dan kamu suhu syah ban jan suhu itu. Bantik yo blai jonga jogi kam jangan. Kadang kami ngah berhidup jan syah. Sawi sembok perkhat bang kuat bambu coba pun syukur kut kat bangi dan jan coba blai kata nginang la ban syania ken hau blai jonga bu jombi kani kadi ke ba unong tho ya ka sam ruang ngalabu ya ke jing syania ka jonga hau try nei kalong ke bahaya nga ban jan coba blai ban ngalabu ya ke jing syania ka jonga hau try KATBA pinang jan ba itu perlok kata pinang la ban syania itu perlok KATBA pinang jan coba blai kata pinang la ban syania ya plan dari kecil tu jong dari kecil sama pulih dari kecil thok jong kawai kecil thok kaba ngalap dong ka unknown writing no kecil thok jong ini beri kaba mentek keteng ini orang pulih kajing jan kam dari kecil lek dah kawai ke jaka sakawai pa kajing jan banyak jan kamu dah balik dah kawai ke jaka sakawai ke jaka pin jan berarti kadai kajing thau ke dah note jaka presence ke jong belai kamu banjan jong belai kamu dah berbilek le jing sen no abai rumba mata tayo hanong po mata tayo hamaulai mata tayo hash nasi hagwe ki jaka mata tayo pinjan di kamu deh kata oh namar balik jing sen he kan kam jan jong belai balik jing sen dong man kapor kam jan jong belai kamu deh kata kajing jan kamu deh kajing lek nak ke jaka sakawai ke jaka kajing thau jong ke dah nuot saya kata presence ke jong belai kajing thau nuot kajing pek ke donut, kajing flu ke donut, ban poi saya kata presence ke jong belai ke dari kampung itu. Ubah jengai kum kata ke jaka ke berkoi ab tam boleh. Ubah jengai kum kata ke jaka berkoi tam boleh. Ban ubah jan kum kajing kang jong kajingnya. Teng ubelai semua kubah ujai nak kajing jong aku jong pi. Teng ni semua ubelai ujai nak aku pi kum ubah jengai ke jaka ke berkoi tam.
Mau jangan berhutang membuat kibril kimla berung cete. Kimla berung cete ke jangan berhutang tam ke berhutang. Ting ni so yo blei kumbuta. Ubakut lagi bakut tam. Bangi ngimla ban approach u lan ngi jungai ngi nomor balai ngi long kinong pap u blei jungai ngi nomor long bakut. Hemrai. Wong syuk ni jingpo. Ben ban u blei jan hadu kata-kata. Ba ki jingjan ko jo ka jo ko long. Tang kum shi senjam jong ke jingkang jo ke jingai. Tang kum shi senjam jo ke jingkang jo ke jingai. Hadu panu pidon kam ban poi jo ke jingai. Kini tang shi senrai bangan ne di. Nan kam dang hadu man lecture kumbang benda ban jing sen chenu chenu ban pun san ne ke jingai ke jonga. Kari karai ke jonga ba jong pi. Haba bila ya snow yo try to express la snow jo hang jo fang ting jo blai. Kari karai jo ke jingai. Hadu katau blai jam ni. Hadu katau blai jam ni pun ke jing ong jo le ke jing kho. Ba namar kita kadau dang hukum yang ban wan hajan jo. Udang hukum yang ngau pi bani min nei hajan jo. Sakwe ke jing ong jong we ka we ka brio ko thos pang ke jing jan ke jing blai. Ka ba keteng ka gugu mona. Kali ko brio ko brio. When you are closer to God, KATBA pinang jan jo blai. The enemy doesn't have control over you. Unong shon, unong yelek persya. Kinong shon, kinong yelek persya jong apa jong pi. Kinum la ban le dan bor ban le risa alo jongi kat bangi dan jan show play kinong shun ki jongi khamang ba kinung yele kinwan ban yele hendai tambah kinum la ban le risa kinum la ban job kinum la ban control ya ke jim ko jonga ko jongi nomor bo play udon hajan jo ko jongi ko ko ban kli yang sisi ko hatu bidon ne en prang ban don hajan jo play kadang kam hadu ta iki SAMLA ban jan ko play kadang kam haru tak ta gini kisni kan tabe ha ke balang mani ni don ban yo iki SAMLA ki jan bedu ban thau yo ni jing jan jong pi show blai kadi ke kamram ke jong ko shimat ban thau da ta ke jing ke jong pi don shakri yo blai thau da ke jing ban puli ke tin jong blai thau da ke jing ban duai ban ye thu ban ye krem do blai borobo thau da ke jing kongo ko jong pi yo blai ta beri la ke nanti bangi la ban thau hadu kanung ni jan so blai dan aku abang kadu ba bangi ni jan so blai udon hajan so udon hajan to blai ke jing so ko ku na ta brom bu bang community ko jo ke SAMLA ke jong ni dia ni sikma kinang jan so blai kadu sini po